Kane ka long ka jingïathuhkhana shaphang kawei ka khynnah kaba na nongkyndong kaba shem lanot sohsat ha ka jingim jong ka. Bad ka jingïathuhkhana ka sdang kumne. La don shisien kawei ka briew kaba na sor, kaba bym don khun, kaba bym don kti. Ka la wan wad nongtrei ha kawei ka shnong kaba sha kyndong eh, bad kaba jngai kumba 80 kilometer ei ei na sor. Kane ka shnong ka long kaba dang sahdien ha baroh ki liang, khamtam lei ha ka pule ka puthi. Bad ki briew kiba shong kiba sah ha kane ka shnong ki im jakpoh tang na ka rep ka riang. Haba kata ka briew ka la poi ha kane ka shnong, ka la leit shang kylleng kylleng ban wad ita i khynnah trei. Bad hadien katto katne por ka la wan rung ha kawei ka ïing trep kaba rit. Bad ka la lap ïa san ngut ki khynnah kynthei kiba dang rit. Bad la ka kmie ki dang ïa bam ja. Haba kane ka longkmie ka ïohi ba don ka briew kaba phylla ba wan, ka la ïeng na ba shong ma ka bad ka la ai la i lyngknot rit ba kata ka briew kan shong. Haba ki la ïashongkai katto katne por, kata ka briew ka la kylli na kane ka longkmie ba shaei u kpa jong kine ki khun jong ka. Bad kane ka longkmie ka la ïathuh kumne. U kpa jong kita ki khun u im u sah tang ha ka dih ka bam buaid man la ka sngi. Bad ruh ym dei tang kata, ynda u la wan ïing, katno ki khun jong ka ki dap da ka jingsiar mynsiem. Namar barabor u ju shoh u ju bom ïa ki, bad ruh ïa la ka tnga. Haba kata ka briew na sor ka la ïohsngew ïa kane, ka la ong noh ha ita i longkmie, lada kan ai ïa i khun ba heh jong ka ba in wan sah trei ha ïing jong ka, kan sa pynbuh skul ïa i, bad ruh kan siew 2000 tyngka ha ka shi bnai ïa ka kmie jong ita i khynnah. Kane ka longkmie haba ka ïohsngew ïa kane, shisien pyrkhat ka sngew bynnud, ka sngew synei ïa la ita i khun. Hynrei haba ka pyrkhat jylliew pat ïa kaei kaba kane ka khun jong ka ka shem ha la ïing, ki jingeh kiba bun jait, nalor bym biang ka bam ka dih, ka pule ka puthi, sa ban shah shoh lei ha la u kpa jan man la ka miet. Ka la rai bad skhem ka jingmut ba kan ai hi noh ïa la ita i khun jong ka ban leit shong bad kata ka briew. Hadien kane, kata kaba pli ka longkmie ka la khot la wer ïa ita i khun ba heh jong ka, iba dang 10 snem ka rta, bad ka la ong ha i, peit khun, ine i kong i wan khot ïa phi ba phin leit shong leit sah bad i. In sa buh skul ïa phi, in ai ka bam ka dih kaba biang ïa phi, ka jaka sah ka jaka thiah kaba biang. To khun, to khie leit noh bad i ba phin suk phin saiñ. Ita i khynnah haba i ïohsngew ïa kane, i la sdang ban ïam, namar ba i sngew bynnud ban ïeh ïa la ka kmie bad ïa la kita ki para kiba dang rit ki jong ka. Bad kane ka briew haba ka ïohi ba ine i khynnah i ïam, ka la sei na pla jong ka ïa i mitmit bad ka la ai ha ita i khynnah. Ita i khynnah ha ka jinglui lui ka mynsiem i la shim ïa ita i mitmit na kti kata ka briew bad i la sdang ban bud noh ïa ka. Ynda ki la poi ha sor, kane ka briew ka la ïalam ïa ine i khynnah sha ïew ban leit thied ïa i ïa ki jaiñ ki nep bad ïa baroh ki jingdonkam jong ita i khynnah. Bad ynda ki la dep ka la ïalam noh ïa i sha la ïing. Ine i khynnah, namar ba im ju jah na la ïing, im ju jngai hi ruh na la ka kmie bad na la kita ki para. Ynda ka miet ka la poi, i la sdang ban ïam namar ka mynsiem jong i kam shym la sngew trai ïa kata ka jaka ba i sah mynta. Bad kata ka briew haba ka ïohi ïa kane, ka la leh katba lah ban pyntngen ban leh ïeit ïa ine i khynnah la kum i khun la jong. Kane ka briew, namar ba kam don khun don kti la jong, ka sngew ha lade ba ine i khynnah iba wan sah bad ka i long thik kum i khun la jong. Bad katno ka sngew ïeit bad katno ka sngew hun ka mynsiem ba ka ïing jong ka kaba ju sah thylli naduh mynshuwa, mynta ka la sdang ban phuh ban phieng. Bad katba ki por ki sngi ki ïaid, ine i khynnah ruh i la sdang ban sngew trai ha ïing jong kata ka briew bad i sngew kum ha ïing la jong. Kumta da ka mynsiem ba sngew hun ryngkat bad ka jingleh ïeit na kata ka briew, ita i khynnah i la sdang noh ban trei ban ktah kum ha la ïing. Hynrei kane ka jingsuk ka jingkmen jong ita i khynnah kam shym la neh slem. Uta u tnga jong kata ka briew uba dei uba trei business, uba shait trei beit barabor shabar ka jylla. Ryngkat ha kane ka por u wan ïing hi noh naba trei ma u. Une u tnga jong kata ka briew u long u briew uba im tang ha ka dih ka bam buaid, bad tang ha ki kam leh kmen leh sngewbha bad la ki paralok. Bad ym tang kata, u dei ruh u briew u bym suidñiew wat ïa la ka tnga. Ha man la ka miet u ju wan ïing tang da kaba buaid, bad u ju pyndonkam da ki ktien kiba khor kiba jakhlia ïa la ka tnga. Hynrei kaba pli kane ka tnga jong u, wat la u long kumne ruh, ka tieng ka tip kumno ban burom ban leh ïeit ïa u. Hynrei ha kawei ka sngi, une u tnga jong kata ka briew bad la ki paralok ki dang ïa bam ïa dih ha ka kamra shongkai. Kynsan u la khot ïa ita i khynnah. Ine i khynnah i la thiah noh ha kata ka por. Kumta haba i ïohsngew ba i khot ïa i, i la khie na ba thiah bad i la leit shata sha kamra ba shong ma ki. Uta u tnga jong kata ka briew u la phah leit thied jingthied ïa ine na ïew. U la phah ïa ka ba kan leit thied kiad. Hynrei ka tnga jong une u briew, haba ka ïohsngew ïa kane, ka la khie na ba thiah ma ka, bad ka la wan mih sha ba shongkai ma ki, bad ka la ong ha ki, "Em, ngan ym shah, namar ba i dang khynnah kumne, bad ruh ba ka la miet." Hangta uta u tnga jong ka u la dom bad u la bitar eh ïa ka, bad u la ong, "Kan sah leh aïu hangne lada ngam ïoh ban phah kam kumne ïa ka?" Katba ki dang ïakren kumne, ka jingbitar ka dang mih shuh shuh, bad haba kita ki paralok jong u ki ïohi ïa kane, ma ki ha ka jingsngew lehraiñ ki la mih noh nangta na ïing jong u. Bad hangta lei ka jingdom ka jingbitar ka la nang kiew shuh shuh. Ha ka jingbitar u la ïeng na ba shong bad u la leit ban thap ïa ka tnga jong u. Bad ine i khynnah haba i ïohi ïa kane, i la sdang ban ïam bad i la kdup ïeit ïa la kata ka briew. U tnga pat haba u ïohi ïa kane, u la bat ïa ita i khynnah na tyrpeng bad u la kynñiat noh ïa i shabar. U la khang ïa ka jingkhang bad u la maham ruh ïa ka tnga jong u ba kam bit ban plie ïa ka jingkhang, bad u la leit noh ban thiah. Ita i khynnah bapli im nang lah ban leh ei ei ruh. I la shong ha kyndong bad i la ïam sngewsih hangta. Bad hadien katto katne por, kata ka briew haba ka ïohi ba u tnga jong ka u la ïohthiah noh ngai shi ngai, ka la leit jar jar bad ha ka jingsheptieng ka la plie ïa ka jingkhang. Bad ryngkat ki ummat ba sngew myllung ka la kdup ïeit ïa ita i khynnah bad ka la ïalam noh ïa i sha jingthiah. Ynda ki la poi ha ka kamra thiah, kata ka briew ka la pynshong ïa i ha jingthiah bad la ki ummat kiba sngewsih ka la ong, "Nga mut ba phin suk lada phi wan sah bad nga. Hynrei ngam shym tip ba u tnga jong nga un leh kumne. Nga khot ïa phi ban sah bad nga, namar nga sngew kynjah marwei. Pynban nga ai ar shah ki jingkhuslai ha phi. Ngan leh shuh da kumno ma khun?" Baroh arngut hangta ki la kdup ïeit ïa iwei iwei ryngkat bad ki ummat kiba sngewsih bad kiba myllung. Baroh shi miet kim nang ïohthiah ïohdem namar ba ki tieng ïa u. Bad ynda ka step ka la poi, uta u tnga jong kata ka briew u la khie na ba thiah bad u la leit sha ka kamra shet. Ha lynti ïaid u la ïohsngew ïa kine ki arngut. Kumta u la leit sha kata ka kamra ba don ma ki. Bad ynda u la ïohi ïa ki, u la khang kyrdep syndon ïa ka jingkhang jong kata ka kamra. Bad hadien kane u la khreh la khrum hi bad u la mih hi noh na la ïing. Kata ka briew bad ine i khynnah i la sah hapoh kane ka kamra baroh shi sngi ryngkat bad ka jingthngan bad ka jingsliang. Hynrei kim lah ban leh kaei kaei ruh. Hadien katto katne por, ynda ka miet ka la poi, u tnga jong kata ka briew u la wan ïing da kaba buaid haduh bym lah ban ong shuh. U la leit sha kane ka kamra bad u la plie la ka jingkhang. U la tan ïa ine i khynnah na kti ka tnga jong u kaba ïam sngewsih bad ka da nguh ruh ïa u ba un ym leh ei ei ïa i bapli. Hynrei une u tnga jong ka um shym la pathiaw satia ïa ka. U U la tan ïa ine i khynnah na shñiuh bad u la ïalam noh ïa i sha ka toilet kaba don ha phyllaw ïing bad u la set noh ïa i hangta. Ha kane ka miet ba jia kumne, ka kmie jong ine i khynnah ka la phohsniew ïa kata ka khun jong ka. Namar ba kumne la bun sngi la bun taïew kam ju ïohi shuh ïa ka. Bad kata ka jingphohsniew ka la pynshoh shisha ïa ka mynsiem jong ka. Bad baroh shi miet ka peit, ka pyrkhat ba kumno kata ka khun jong ka ka long ka im. Bad katba ka dang pyrkhat wei briew kumne, ki ummat ba myllung ki jaw na kane ka kmie. Bad kata ka jingdiaw ba rieh hapoh ka mynsiem jong ka kam shym lah shah shuh. Kumta, ynda ka step ka la poi, kane ka kmie jong kata ka khynnah ka la khreh ka la khrum ban leit sha sor ban leit peit ïa kane ka khun jong ka. Ynda ka la poi ha sor, tang da ki jingong ki jingbthah jong u driver ka kali ba ka shong na shnong, ka la sdang ban ïaid shane shatai. Bad ynda ka la ïaid katto katne por, ka la sdang ban ïohi ba ka jah ka lynti. Kam tip shuh ba shaei kaba pli ka la poi. Hangta ka la sdang ban ïam harud ka surok, bad ki briew kiba ïohi ïa kane ki la leit ban kylli na ka ba balei ka ïam. Kane ka longkmie ka la ïathuh ha ki ba ka leit ban wad ïa ka khun jong ka, kaba ka leit phah sah ha ïing jong iwei i kong iba sah ha kata ka dong. Kine ki briew haba ki ïohsngew ïa kane, ki la ïalam noh ïa ka bapli sha ka police station kaba don hajan hangta ha ïew. Bad kine ki pulit haba ki ïohsngew ïa kane ka jingïathuh jong kane ka longkmie, ki la phone sha u rangbah shnong jong kata ka dong ban kylli na u. Hadien katto katne por ki pulit, ynda ki la dep ban leh ïa ka jingtohkit, ki la ïoh jingtip malu mala ba don kum kata ka briew kaba ine i kong i ïathuh ha ki. Kumta hi, wut wut ki la leit noh ban leh ïa ka jingtohkit kaba kham bniah. Ynda ki la ïoh ban ïakynduh bad u rangbah shnong jong kata ka dong, u la ïalam ïa ki sha kata ka ïing kaba ïahap katkum ka jingbatai jong kata ka longkmie. Bad ynda ki pulit ki la poi hangta, ki ïohi ba ym don briew ha ïing. Hynrei kane ka longkmie kam shym hun ban leit phai sha lai shnong da ka mynsiem bathylli. Kumta ka la rung wei briew sha phyllaw ïing bad ka la leit hi ma ka ban tied ïa ka jingkang. Ka la tied shisien bad ka la pyrta ïa ka kyrteng ka khun jong ka. Hynrei ym don mano mano ruh ba jubab. Ka la sngap shipor bad ka la sdang ban tied biang sa shisien. Hynrei ha kane ka por ka la ïohsngew mano re mano ba don na ïing. Kumta ka la sdang ban tied kham tyngeh. Bad ki pulit haba ki ïohi ïa kane, ma ki ruh ki la leit sha ka jingkhang bad ki la sdang ban pyrta sa ma ki ba don briew ne em ha ïing. Hadien katto katne por, u Tnga ha ka jingbuaid u la leit ban plie la ka jingkhang. Ki pulit katba ki dang ïakren bad une u briew, ki ïohsngew kaei re kaei kaba don hapoh kawei ka kamra kaba ïohi na jingkhang ba ïeng ma ki. Bad ki la kylli na u kaei u buh hapoh kata ka kamra. Uta u briew u la ong ba kam don ei ei, hynrei tang ki tiar kiba u buh u pynlang. Ki pulit haba ki ïohi ïa ka rukom kren ka rukom pynleh pynshna jong une u rangbah, ka ïathuh ïa kaei re kaei kaba shalyndet. Kumta da ka jingbym banse ki la leit rung hi ma ki bad ki la leit ban plie ïa ka jingkhang jong kata ka kamra. Hamar sien ba ki plie ïa ka jingkhang, ka tnga jong une u briew ryngkat bad ka jingïam kynud ka la mih kynsan napoh ka kamra. Kam shym la pathiaw shuh mano ba wan, mano kita kiba plie ïa ka jingkhang. Ka la lum ïa lade bad wut wut ka la leit mareh sha phyllaw ïing. Ki pulit haba ki ïohi ïa kane ki da lyngngoh shisha ïa kaei kaba jia. Kumta ki la leit bud ma ki nadien. Ynda kane ka briew ka la poi ha phyllaw ïing, ka la pyrta ïa ka kyrteng jong ita i khynnah bad wut wut ka la leit ban plie ïa ka jingkhang jong ka toilet kaba don ha kyndong kata ka phyllaw. Bad kaei kaba ki ïohi ha kane ka step ka long kaba i sohsat shisha haduh katta katta. Hamar ba plie kata ka jingkhang, ki la ïohi ïa ine i khynnah ba i thiah hangta. Namar ba i tlot eh ka met, ba im ïoh ka bam ka dih, im nang shuh tang ban kren. Hynrei ki ummat ba sniew myllung ka mynsiem, ki ummat ba dung ïa ka dohnud ki nang jaw. Hangta kane ka briew ka la kdup ïeit ïa ine i khynnah ha ryngkat ha syndah ha pneh jong i mei ba ïeit jong i. Bad ki pulit hamar syn ïohi ïa kane ki la kem noh ïa une u tnga jong kata ka briew bad ki la leit ban set byndi ïa u. Bad ïa ine i khynnah la ïalam noh ïa i sha hospital ban ïoh ka jingsumar kaba biang.